spotlight pundri. Today we celebrate the feast of Corpus Christi, the body and blood of Jesus Christ. Today is also the congregational feast of our beloved sisters here, SABS sisters. We shall pray for these sisters as they celebrate their feast day. We shall pray for their loving intentions. We shall pray for the whole congregation, that they all imbibe the spirit of body and blood of Jesus. The faith in blood, body and blood of Jesus, may they remain close to the faith in the real presence of Christ in the Holy Eucharist. We shall also pray for this congregation as they also celebrate the death anniversary of the venerable founder, Monsignor Thomas Kurialasheri. We shall have these intentions in our hearts as we join this Holy Eucharist. Hagertengupa badukun badamen simbakuid. Kajingi jungu trai jungi uji sukris. Bakajingi jungu blay. Lambakajingi salog jungu men simbakuid. Kindon ringad batpi baro. Ringad batpiru. We all have our own faith in the real presence of Christ in the Holy Eucharist. Although faith may not be sufficient, we all have that faith. That is why we gather every day for the Holy Eucharist. So in a special way we shall pray for ourselves today, that we increase our faith in the real presence of Christ in the Holy Eucharist. Those of us who really want to believe in it, we have sufficient reasons. And for those others, there are also reasons not to believe. It depends on us. We need to add a bit faith to our reason, a bit faith to our own intellect to understand this great mystery. And we know it is the backbone of our faith. And Jesus clearly says,
unless you eat of me and drink of me, you cannot have eternal life. So this is the minimum guarantee to enter into eternal life. Unless and until we take part of Jesus in the Holy Eucharist with real faith, we cannot have eternal life. So every day as we come to the Holy Eucharist, by taking part in the Holy Eucharist, we become one with Jesus. It is almost like the way Genesis will say that a man and woman, by entering into marriage, become one. So this is exactly what happens in the Holy Eucharist as well. We become one with Jesus, and Jesus becomes our spouse as he enters our soul when we receive him in the Holy Communion. So this oneness should become every day a reality when we come to Holy Eucharist. So let's bring to Jesus all our lack of faith, our moments of doubts in the Holy Eucharist, and ask Jesus to, in this Holy Mass, to enlighten us, make our faith increase, that we understand or fathom this great mystery, which is a requirement for our eternal life. So let's bring to Jesus all our failures, our sins, our shortcomings, and ask Jesus to pardon us and make us worthy and holy once again to take part in this Holy Eucharist. Ngapla haublei badan borbaro badhavi kohimen kopara bangalepo shibune daki jimberkhat bakakti daki kam baki jingleklet daka jingle palajunga daka jingle palajunga daka jingle pala bakrawe junga namarkata nga kripa diaka maria bakui kabaya saka tesoti yaki akil bakiringui badhavi kohimen kopara Banduai nakaminda junga, outrai blazing. Ublay padan bor baro nisne yangi, banyandalam ap yakipop jungi, unyalam yangi shaka jingim bamjukut. Amen. Amen.
tongin ya duai khoblei me ubaha khane ka sakramen baphala melaye hangi ya ka jingpan menda janga jingsashitom jangme tuai ngi kirpad bagin burom ya ki jingmaya bakandang janga met bakasnam jangme nang bangin yo mat barabor hapo jangi yaw so janga jingsis pa jangme me ubayim bat ubasin sharinga bat ublay pa ag jinglong kawe jugumen simba kuid ublay junom la junom. Amen. Kajing puli na ki kitab Exodus. Kalenang kapa arpusau kadukhat kabalai hatu pra. Hakitu kisngi Moses ulawan bad ulayatu hau paitba ya kiktin baro chong utrai bad ya kiriti an ru kumju. Bad ki paitba baro ki laya juba blang dakawai kasur. Bad ki laya ong. Ya kiktin baro ki ba utrai ulakren nginle. Bad Moses ulatho ya kiktin baro chong utrai. Padang step perangap ulat ki berulalek pat ulat tei ke duan hakjat uta ulum pat khat arteli ki paya kat kum ki khat arjai Israel ti ulapha ya ki samla shenrang na upai Israel kilaya terwa ki jing terwa thang pat ki balaknya ki jing terwa jing suk ta ki masidap ha utrai Moses ulashim shiteng nakasnam pat ulabu yaka hakidabor yakasnam kabashiteng pat ula senreit halor kata keduan nang ta ula shimnya ke kitab jong jutang pat ula pule ya ka habayo sengau kita kipat ba ti kilaya ong paro kat kaba utrai ula kerengin le bat ngin kongu pat Moses ula shimnya kata kasnam berula senreit hau pat ba uong artan hakmi kasnam jong jutang kaba utrai ula yate bat pi kat kum kini kiktin baro kaktin jong utrai Isongo yaublay. The number sispa number praspa kanriu. Praspa sipo. Nasam sispa kanriu. Number praspa sipo.
kecing play baar kecing play nagi shaki Hebrew kendai kerwai heduk ketsan ko para unda ukres ulawan ko melenda rongba jongki ai ki babha ki balawan te lumba ka tabernakel pakam krau barkham janai urung tang cisin ro ha kajaka kentang taka basem unlada unda kasnam jongki belang bat jongki kun masih Henry da kasnam jong uhi bat ulayo kajing seuspa pemjukut namar lada kajing sengre yaki breu pemkhoj da kasnam jong ki belang bat ki masih kertong bat da tepe jong kamasi loy kajing kentang nakabenta kajing pengkhoj yakada katno kano lele kasnam jong kres uba dakamen sim pamjukut la turwa yalade ha turwalade uba klem thobria ha ublay kan penkhoj ra yaga jing atiblem jongki nagi kam baya ba ban mane ya ublay ba im namar kata ula long siang jong ka jutang mathen mai pakumta kito yakiba la khat kendop ya pediang ya ka nong pateng pamjukut balakular namar kala jan kajing yap kaba seuspa yaki naki kam palat kiba hapo kajutang bankong ten jong trai Isomo yau blay. Utray undon ringat bat pi. Ringkapat Piro. Kajung boleh nak gospel bakuid katkum u Markus. Kaburam hame kutrai. Hakasngi baningkong jangga jinggawayu pu klem thaid. Hakaba kijuknia yaukun langrod paska. Kisenran kala ong hau. Hangno mekwa bangin leid bat penkre nakabinda jungme ban bam ya kapaska. Te uji sulapa arngud na kisenran jungu bat uong haki. Kilaid shapoka nongba, bat ubriu ubaba shikyu ka un yakundu yapi. To budyawu, bat kat haba urung sa ong hau trying. Unong hikai uong, hangnoka kamera basa jonga. Hakabangan bam kawai paska ringad bakisinran jonga. Bat un peni yapi kabeka kamera nan ka bahe kabala penbiang bat penkre lipa
hangda pin penkre penkrum na kabinda jongpi teki sinran kilami mutkila leir shapoka nongpa mutkila lap tik kumba ula yatu yaki mutkila penkre yaka jingubai paska bad kadba kidang yabam ula shim yaupu ula kirku bad ula kriya yau bad ula ai haki ong toshim kare ka longka met jonga nangda ula shim yaka kuri yenda ula aingu ula ai yaka haki bad baro kila yadi naka te ula ong haki kane ka longka snam jonga jonga judang yakabara penplay nakabinda ki babun shisha nga ong happy bagan yem di shu nau sojongu dingwain hadu kata kasni bang ngandi yakawain batamai haka himau blay bad haba kila yarwai yakajingruai kila le shaulum olive ka gospel jongu try Kajing yaro yame kukris. Kohan men ko para ha u Jesus Christ ha kane kasngi kraw jong kabalang bangirakhe ya kasngi buram jong kamet bat kasnam jong ukres Crispus Christi kabangi ong ngitip baya kane kasngi kraw lasdang dau pop urban ubasau hausnam khatar anre pusau ngaku abon bua khmat jungpi ka we ka jingkele ka e ka jing ai ka ba kraw tam ka ba ukres ulai ha ka balang ka e ka ta ka jing ai ka ba kraw ka ba ukres ulai hanga badapi we pe we klampep ka jubab ka dei ka eucharist bakhoi ka eucharist bakhoi ka dei ka jing ai ka ba kraw tam ka ba ukres ulai ha ka balang ka bolai hanga badapi Saka epat kajing ai kabangi kimilanti na kres light nakamet bat kasnam kajungu. Hato don ubriu don kabriu kibalaban ong bangangan ai yakamet kajunga nakabanta jungpi. Ngan ai yakasnam kajunga nakabanta jungpi bapindi bapindab bapinbiang hakajing em jungpi bamanakasngi. Hato imei pa jungpi imei pa jungi ki ong yakane ki ai yakamet kajungki ki ai yakasnam kajungki. Bamanga maping im don kamsyo bantre ban kta ban pandap ban panbiang ya kajing em kajungi ha ye mei pa jungi ki ai ka bormet kajungki ki ai kajing nang kajung start kajungki ki ai tilud kat bakidan nak benta kajunga kajungpi hanrei om kamet om kasnam kajungki kumbau kures ulai hanrei kures wai yang abadepi ya kamet bat kasnam kajungu bangin yo ya kajing em bom jukut hak introduction habas nang ifadar ilaong tang lada pi bam ya kamet bat kasnam kajunga pin yo ya kajing em bom jukut lada ngimbam ya kamet bat kasnam jungu kris nginum yo ya kajing em bom jukut ken mau ngi sajong ban ngilatip kajing hikai jong kabalang ba ngilayo banta lepa ya kajing em bom jukut habang ngilayo pediang ya ga baptisma ya ka sakramen jong baptisma Hanrei ko hanmen ko para lada manga mapi ngimbam ya kamet bat kasnam ko jong Jesus Christ lada nga mapi ngimilong ka way badu Christ ha ka jong em jungi bamalakas ngi walada ngilayo pediang ya ga baptisma ro klempep ngila bandu ya ka hima beneng ngila bandu ya kata ka jong em bom jukut ka ba mangi ngilayo ka jing kular na Christ den mata gadaw ko hanmen ko para ngila banong baka Eucharist kadai kata ka treasure ka bakraw tam ha kajung em kajung ha kajung pi kidai kita ka Eucharist kadai kata ka maulanai ka bakraw tam ka bamanga mapi ngimla banyo ha kajung em kajungi
ngitip ba habau Jisu ubu useng ya ka Eucharis kadai tang na kawai gadau kabanengkong kadau kabau Jisu la seng labu ya ka Eucharis kadai gani kumba ngilapule ha ka gospel jong u Matthews kalanong arpo pra arpo hakmi ngan yai don ringkat bat pi hadu bawai no kanai ka perthei ngan don ringkat bat pi ngan yai senran bat pi hadu bawai no kanai ka perthei hadu bekut kanai ka perthei kanai ka bau Jisu ong ukwa bandon ringkat bat nga bat pi de nama takadau useng ubu ya ka Eucharis hapo ka balang useng ubu ya ka Eucharis na ka banta jongi iwei paiwei namar ba ukwa bandon ringkat bat ngi hadu bawai no kajeng im kajunga kajung pi hadu bawai no kajeng im kajunga kajung pi na kanai ka perthei bat ngingin peteng ya kata kajeng im balawei jungi ha ka hima beneng ha kajeng im bom jukut kanai kadai ka dau ka benengkong ka ba ukris ula seng ula bu ya ka Eucharis ha ka balang nang dapat ujisu useng ubu ya kanai ka Eucharis hapo ka balang ubu na ka banta junga jung pi na mar ba u kwa ban pan klan ya ka jing im men sim junga ba jung pi leng ba ka jing ya long ka wei jungi badu ladangi kwa banyo ka bor ban le persha ya ka jing sneu jong kana ka perthei ladangi kwa boksut yom pernon na ka jing im jungi na poka ing ka sem ka jungi lada manga ma pingi kwa bandan kata ka bor ban le persha ya ka jing sneu ya ki pop ki bangidon na ka jing im ka jungi ngidei ban pediang yau Jisu man kapor ngitip ba kat kum ka jung hikai jong ka balang uksud uting her ya kito ki breu ki ba pediang ya ka Eucharis man kapor bat kum juru uksud uting ya kito ki breu kam tame ki breu ki jong oblei ki buan jongo yau Jisu man kanek man kapor man ka klimat den mata kadau ha kanai ka sngi ka bangire khe ya kanai ka sngi boram jong ka met bat ka snam jong Eucharis ngi haban kli ya la de menta ha kanai klimat ma pi ki bios ngau ya kanai ka sur ma pi ki basong hakmat jong ka duan ka dupat ka jong u ba pi song hakmat ka tabernacle ka ying song ne jong utrai ngi haban kli kana sin ken ngapediang ya Eucharis dah kata ka jing khoi da not kanosin kay nga pediang yau Jisu da ka banga kreb ha ngapan kreb ha yaladi hakalang kamet hakalang kamensim hakajing mod kajing perkhat ka junga kanosin kay ngapan khoj ngapan subay yaladi haswa bangan lay pediang yau Eucharis kanosin kay mga habang ayopor ngapan lay por ban song hakmadu Jisu kanosin kay nga mare hakmadu Jisu banwan jungo yau Jisu haka Eucharis kanosin ladang ikeli ya kena jengkeli ko hanmen ko para nakasispa omdan tang 10% nilai 10% ro bonsin ngingitip pan ngiyo i kumno ngi pediang yau Jisu kumno ngi wan haka mas haka Eucharis bakhoj what happening ka Eucharis ngiwan tang ban pandab rukom tang ban pandab rukom namar bakabalang kong ngidei ban burom ya kas ngiutrai ngidei ban peniang yu ya ka Eucharis ngiwan tang ban pandab rukom ya kane den mata kadau ngiwan hanrei da kata ka jingej da kata ka jingkwa ka jingtrang bau Jisu unwan ha kadanut ke junga habawan ha kadanut ke junga habawan song rangkat banga ngangan yo ka bor ban le persai kana ke jing sneu omdan kum kata ngiwan pediang yau Jisu rengkat kapop kajungi ngiwan pediang yau Jisu klam dapan kre yalade ngi pediang ya ka Eucharis klam dapuson ya kiktin ke baut rai ula kren klam dapuson ya la ka jong ka jingduna ya la ka jong ka jingim habangi pediang ya ka Eucharis habangi wan ban pediang yau Jisu klam dapan kre klam dadon ka jing puson ya la ka jong ka jingim kelam da puson ya kajing keren kajung Jisu ya kajing puson ke bau Jisu wai ko hanmen ko para ngi nomyo kabor ngi nomyo kajing klan ngi nomyo kata kajing e ha kajing em kajung a kajung pi lada manga ma pi ngi kwa banyo kata kabor kasor lada ngi kwa banyo ya kata kajing klan ngi dei ban
pusan ngide ban pan kreb hai ala de kalong ke bas nusi shisha haka jela ka jungi kham tame haka ri khasi jungi omdei banga thau yole si piong uneu lungdo ula kran palat yole si wang ba pi ula thau kamdei ka jing shisha ngiwan haka mas ke bakhut ngiwan pediang yu jisu rengkat kijing bam hasentur rengkat ukwai hasentur kanongon ngi penkuj bahaya la ka jong hasentur haswa bangin pediang yu jisu komno ken ngilaban pediang yu belei jungi yu nong sispau nong penim jungi badu ukwai hasentur habang iwan sa kajinga sang hang ni habang ilay hakino gino gijaka kadai kajing sisha teng mangi kiling do habang ai ya kamet jong jisu hakasentur jong ki paj ki jongi hakikun ki jongu ngis ngeu longpop ngis ngeu ban khabrip ki khmat namar ngio i dang don nu kwai dang don ki banta jong kwai hap uthalik hakaktin ki jongi ngilus ngeu longpop mangi Kohan men ko para kanai ka jing khot ka jung jisu ha kanai ka sngi bangi rakhe ya kanai ka sngi buram ngi dei ban pusan ngi dei ban pan kreb hai ala de om dei tang bang phong da ka jan ka bathamai om dei tang banga nga sat bha yus nyu nga sum bha nga bata bha ya la ke jong ki khmat ya ka sentur Henry pan khoj bha ya ka tin pan khoj bha ya ka thalej pan khoj bha ya ki pop ki sang ki jongi Naong sa chisin ladangi penyang yu Kris lengba kapop haka jingdon jeng kapop habangi penyang yu Kris klam da pen kre bahai lade klam da puson bahai lade klam da don ka jing snuto ya ka jingdon jung Jisu haka yu Kris penban kawan ra jing tim yang abade pi penban kawan ra jing saja yang abade pi namar ngi peni ka jing bom nyokor jongi ya ka jing don jong Jisu haka Eucharist habangi pe ya ka history jong ki kampalabaro ka bau Jisu ule ha lengba ka Eucharist dei tang na ka daw ba kibriu kimdon ka jing burom ya ka Eucharist dei namar ba kibriu la ne kilingdo ne kiruniam ne kipai ke jong blei kimdon ka jing shania ya ka jing don jong Jisu haka Eucharist tang na ka daw ba bonu Jisu pen pau yaladi haka Eucharist hoy don ka por ka bo Jisu pen pau yaladi haba mangadon ka jing bom shania haba ngadon ka jing atatino pen pau yaladi haka Eucharist han rewat kemilen ti bau Kris bau Jisu le kampalana ka banta chung ajung pi haka juk haman ka por haman ka klimat Henry habang sachisin ngong haba mangingi penyang yu Jisu da ka jing bom nyeu kor junga ka jung pi ngin sayo ka jing tim ngin sayo ka jing pen saja den mata ka daw ko han men ko para sachisin nga khot nga were pi ha ka ne ka sngi token ngin penyang yu Jisu da ka ta ka jing ngai ngin penyang yu Jisu da ka ta ka jing nyeu kor jungi bau dayu blei bau nei dong pen em jungi bau dan sisa ha ka Eucharist ngiti ba ko han men ko para habangi pedang ya ka Eucharist bakhoj utrai u ayengi ka jing em ka bakham slam utrai upan klan ya ka jing em mensim jung aba jung pi habang ong upan klan ya ka upan jalan ya ka jing em ka jung pi om dei ya ka jing em jong kamet junga kamet jung pi kan em kumbas nyopo prapos nem palat om palat ya kata Henry upen jalan ya kata ka jing klain jong kamen sim jongi kat bang gedang im ha kana ka perthai wala da pi don happening ka jing wala da pi yo mat ha ka jing pang ka jing shitom ka jing snusi ka jing sngodia ha ka jing im ka jing pi ha bangi pedyang yo Jisu man ka por ngidang don kata ka jing jalan ha ka jing im sim jongi ka jing im sim jongi kana klain wala dangi yomat kita gijenge sisa habangi pedang yu Jisu ya kamet bat kasnam gajungu kohan men ko para kapan jalan kapan klan ka aibor ya kajing em mensim jungi ngiti bro baka Eucharist kadai kadak kasien ka ba ukris ukwa ban penpau ya kajing it ka ba khrau kajung na ka banta jonga ba jongpi
upen pau ya kata kajing it kajing u yang abade pi hakano kurkom da ka ba u wan rung ha ka danot kajunga kajung pi da ka ba u wan ha kajing long do kajing long snam kajunga kajung pi saka epat kajing it ka bangi kwa saka epat kajing it ka bangi terang saka epat kajing it ka bangi wat lai no kane kajing wan kajong ublei ha kajing em kajunga kajung pi kane kajing wan kajong jisu lang ba ka Eucharist hakamet bat kasnam kajunga kajung pi kadai kajing it ka bakrau kajung u habangi layok pediang ya kane kajing it hakadanot kajunga kajung pi habangi layok pediang ya kane kajing don kajung jisu ha kajing long do kajing long snam kajunga kajung pi ko hanmen ko para ka khot kenyang abade piru bangin ai ya kane kajing it haki weipat bangin sam ya kane kajing it haki weipat bangin peniar ya kane kajing it haki weipat bonsin habang iwan ha kamas ka bakhoj ka kudno tang ngimino na kane kaying mane kan mau ka ktin ka bakhade ulung do wang khilej suk shakri i yotrai da ka jing i jung pi mar ka liang da ka jing imba bha jung pi ko han men ko para kamas kamkut habau lung do ang khilej suk kamas kalawai kamkut han rai kanang yai peteng yang abade pi bangin penpau ya kata kajing don jong jisu ha kajing em jongi bangin nang peniar bangin nang penroy bangin nang ai kata kajing ik ke bau kris ulai yangi ha bau wan rung ha kadanut kajung a kajung pi ngitip bau jisu ha bau terwa ya kamas ke bakhut ne ka Eucharist ka badang kong rengkat bagi apostol ke jungu kumbangi yosngeu ha ka gospel bamenta ka sngi kajing kenya ka jungu kajing terwa jungu ya ka Eucharist ka banang kong ha ka to ka kamera ka bahaneng kamkut hang to hanrei nang to ulet kiu shaulum olip banduai badus dang ban play ya la ka jong ka snam nado ulum olip usdang ban play ya la ka jong ka snam nado ulum olip kampat kot haulum olip hanrei ha ka sngi ka babut uplay la ka jong ka snam da ka bau kit ya ka ding phna da ka bau yap halor ka ding phna kan mau kamas ka banengkong ka Eucharist ka banengkong ka bau Jisu trua ha ka to ka kamra neng kamkut hang to hanrei ka peteng haulum olip bat ka peteng hadu lum kalbari bat hadu lum kalbari ka upun kut uka klem kut kam don jingkut ya kamas ka bakhoj kam don jingkut kamas ka bakhoj ka ba u Jisu trua kumju ko han men ko para habangiwan hakamas ke bakhut ngidei bandon kane ka jing skutu kamas kamkut hakapor ke bauling do lane hakato khlimat ke baulung dong khilai suk kamas kalawai kamdei tang to khilai suk kamas kalawai hen riwang khilai shakri i yaw trai da ke jing babah jung pi da ke jing i jung pi mar kaliang kan mau kumbau Jisu uklem penkut ya kamas ka bakhut ke jungu ngiru ko han men ko para ngimdei ken badong ba kamas ka bakhut ke lakut haba ngimi no na kane ke ying khut ying kentang hanrei kanang de su ban peteng ha ka jing em jungi baman la ka sngi ha ka jing em jungi baman la ka kenta ha ka jing em ka jungi ke baman la ka klimat baman la ka por haman ka por ke bangi pej haman ka por ke bangi ya ki para breu jungi ngidei banong ba kadai ke benta jong kamas habang akren ya ki para breu kadai ke benta jong kamas ha ka banga ya rap ngakersan ki we kadai ke benta jong kamas ladangi dan kene ke jing ngutu ko han men ko para ngila banong ngidon sisa kata ke jingej hau Jisu ngidon sisa kata ke jingej ha ka jing don jong Jisu Kris ha ka Eucharist bakhoj ko han men ko para den mata kadau ha kene ke sngi token nginya duai token nya kerpan dia try bau try unang ai bor susu yangi bangin la ban pan kre ya lade ban pan kre ya lade haman kapor haman kasen kabangiwan ban terwa ya ka Eucharist haman kasin haman ka klemat bangi pediang ya ka Eucharist habangi pediang ya met bat kasnam jung Jisu nginong ba Kris ko Jisu ai bor yanga bangala ban peteng ya kana ka mas ka bakhoj haka jeng em jenga baman lakasngi en yoro yo Jesu Kris
Laispa and Rupwe. Tognia dua yau blay, wa ai bar barabor yalaka kular bangi. Nakabenta pa ko jongi bishop jongi kiling dra wari katekes pa ka Eucharist pa ko kamlong nakabenta jong ka trong jong ka jing e ka ba ya rap ya kiba ya ine ha la ka kamba ya lam ya la ki breu sha ka jing ben em ngikir pada me ko try Ngikir pa dia me ko try. Nakabentakan ikaran pa ikastan sungi bangin kin mau barabor kumno kayu Eucharist kates kem yangi hakazing i markaliang markazing ya telingi kerpat emi kutrai Ngikir pa dia me ko try. nakabentai iwe pa iwe nangi paman kapor pangi priang ya kayu Eucharist ngin pintamai dakadonut ya kajutang sungi baru belai ngikir pa emi kutrai Ngikir pa dia me ko try. Nakabentaki Kristan ki bajingai na kayu Eucharist dakapop pakin syam ya kajing tuk bakrau pakin pinkoloy ban kela kabamut ngigar pada me kutrai Ngikir pa dia me ko try. nakabentaki beriu baro pakin sngothok kumno Jisu lawan ra kacing map ya kipop cengki lemba kacing yap ceng u halor kading pana pat pakin pinkoloy ban pediang ya kacing map ba uterwa da kacing spoon ngigar pada me kutrai Ngikir pa dia me ko try. Ngiduwai nakabenta ki sister ki bat jongi SBS congregation sisters. Hakane kasngi kraw kane kasngi buram jongki. Ngiduwai nakabenta i super general jongki ki provincial ki jongki bat baro ki sister ki batrei hastlak ka prathai. Kerpang e nakabenta ki sister ki batrei hakane ka parish ka jongi. Ai bautrai unang kerku kerdo yaki unang kerasyan yaki bakin la bandan kata ka jing buram susu ya ka Eucharist bakhoj. Ngiduwai ru nakabenta kamen simbala kladno jong u nongseng jongki u Mar Thomas Kuriala Cheri. Ai bablay trakan rad un ai u kata ka jing jathaj bom jukut haki hima ka jing u. Ngitip ba wala seng ya kana ka seng lang ba ka jing don kata ka jingaj bas kem jing u haka Eucharist. Ai ba Chris uba ula syakri un ai u ya kata ka jing em bom jukut. Ngikar pad ya me ko try.
कृपा हमें कतराई Kokpa ngiai ngu yame ba mela pa yalau kun ujisu kum u leng dorang ba jangga jungdang betumai to yara biangi ban bat yara kekular ban yid yara kinmen kipara jangi ngipan yakane lingba ujisu trai jangi. Amin. Bar lais pa refusan. Lais pa refusan. To duai ko para baka junia jonga bajong phi kan log bab riang hun hau blei upa badan bor baro ko trai ngi krpad toskusne ban ai hak balang jong me yak jinge jonga jingya tali baka jingsuk ya kibala pen pau ya kabrom ya karukom pamain hak jingtirwag niya kebangi wanra dau Chris sutrai jangi. Amen. Utrai undon ringad batpi Ringkabat piru. tokin diu yalaki donud Ikan tiwa ki sao try. togin ya aingu ya utrai ublei jangi. Kai song hok bakatay. Dash shakalongka basanghok baka badei kadeti jangi baka jingbenim yangi baman khaman lakapor baka jang jakaban aingo yame ko kinrad ko pa ba khoi ko blai badan bor babam jukut langbau trai jangi uji sukris ubahaka jingbam yed bakatu jangu ringad bake apostol jangu ulaturwa yalade hame kum u kun langbrod batlem u jingdirwaba priyang hun janga jingero bajnai pawun seng shi junom yaka jingan mau bapenim janga dingpna dakane ka jingmaya bakendang
me bisa ba me pen kuid ya ki pai ringuid jong me nang ba ayaka jai ben riu ka ba im lang ha ka ve ka prithei yan pen shai da ka ve ka jingeit badian penyatri da ka ve ka serdo janga jingeit bangi namar kata nitu shakadwan jong kane ka sakramen bapalla nang ba langda la penda byangi da ka jingtiang janga jingi jongme yan pen gala yangi shakadur jongu briu ka bneng namar kata baroki jingdao ki bahak bneng baki bahak ka kendiu kirwai ki jingruai batamai ban yero yame badmangi ringad badbaro ka kinhun jongi angel ki perta jam bangi panbana klem sange da shisha melong ubakuid ko try kateme junga jinguid baro namar katang i kripa diame tu pen kuid pen kanta yakene ki jingdrwa jungi dagaba pa yaw men sim jungme kumga umjer halor jungi bagin kila long yangi kamed bakas nam jungu try jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yawu Badala kasmon sngoba ula priyam yaka jingsha shitom ula shim yaupu baddak baingu yame ula kriya yau bad ula ai halakisin ran uong toshim batabam na kane fi baro namar kane kalong kamet jonga yakaba enaithi na kabinda jongfi Hakajuka rukum yandalala yabam ulashim yakakuri badakba aingu biang yame ula ai yakahalaki sinran uong toshim batudina kane fi baro namar kane kalong kakuri jangas nam janga jangadudang badamai badbam jukut yakabayan panbi nakabinda jangpi bad nakabinda ki babun na kabinda ka jingmab ya ki pop tole ya kane ban ken mau yanga ka jingme ya junga jinge namar kata ngi ba pen menda ya ka jingya ba jing ba nok jongu ngi trwa hame ko try ya upu jonga jingim ya ka kuri jonga jing penim ngi da aingu wai da namar me lu la ni yangi ki ban ya hikmat jungme ban shakri yame da ka bas ngi red ngi kripa yame ba ngi ki ba yo binda ka kamet bakas nam Chris ngi lo ki ba la pinyatli kawe dau men sim bakuid
token mau ko try ka balang jung me ka bla priang hasatala ka prathei ba to penjana ya ka ha ka jing e rengkat ber Francis ukpa ba ku jungi u will bat marwen u bishop jungi ka kan hun ki bishop bat baro ki lengdo token mau lem ru ya ki hanman ki para sunrang bat kan thei ki bal yathia da ka bakarmen ya ka jing mi pat bat ya baro ki bal khlat no ha ka jing isnei jong me to pdiang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isnei yang i baro ngi karpat ime barengkat bat kamaria the soti bakuj kakmi jong ublei ujisa bakuj ukurem jongka ki apostol bakuj bat baro kirkuj ki blapens no bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat begini ro bat pandon burom yeme daw kun jong me o Jesus Christ. Daul embadu bahau kan lo hame ublei upa badan bor ha ka jingelo ka ve jung men simbaku baraka buram ba ka jingero junom la junom Kumbala hukum yangi daunong panim bad kumbala hika yangi daktin blay ngino deban ong kupa jengi kuba beneng kanlo kuba kui kateng jeng me kanwan ka hima jeng me kanlo kamon jeng me aga kindi kumba beneng to yangi minda ka jgman jengi kablas ngi padwam yangi ringa jengi kumbang rumam blesne yangi Paduram yangi shikajing ban shoy enre de beler na kabas new. To pellar yangi ngi kirpat ko try na ke jings new baro ha ke jings bon jang me the wai jings jing sign ha ke sngi jangi nang ba da ka jingira ka jings nei jang me ngin light barabor na ka pob bangiyo jingida na ke jing jinjar baro kat bangidang apilindi ya ka jingar men bakoid Duka jingwan bat jonginong penim jongi u Jesus Christ. Namar kesume kalong kaima kesume kabob kaburam uta bajinom la jinom. Kotrai Jesus Christ. Me walang ong haki apostol jong me. Ka jingsuk nga ye happy. Ka jingsuk jonga nga ai happy. Wat peri yaki pop jongi. Henry yaka jinge jonga balang jong me. Duha ka jingsbun jong me. Doa yaka jingsuk baka jingyatali kabe katkum kamon jangme mami ubayim bad ubasin shar jinom la jinom Amen. Ka jingsuk ko try kan don barabor ringat batpi Kabat piru. tagin yatruwa yaka daka jingsuk iwe a iwe pat Hagmi ukun lang broad jung blay Hagmi ubakit no yaki pop jung perte sukido yaki balakod shaka jingawai jung ukun lang broad Lagam shong and re shuang takti
gambar arspa. Chingosla chispa rusan. Rusen kres.
Ukris pecah kecing tuai nak benta kilun tak jungi Ukris pecah kecing jungi Tongin yaduai Kotrai ngi kripa tuai Bayan pendab yangi Daka jingmen bamjukut Hakmat ka jinglong ble jungme Yakabala peni dak din lengpa Daka jingyabam Yasib hangne ha slaperte Yakam bakas nam Bakador jungme Dao Kris utrai jungi Utrayundon ringat batpi Ublei badan bor baro unkar kuyafi uppa badukun badumen sim bakuid Amen. Tulesuk yaro yau try da kajingim jongpi Ni sango yau play. Arspa khatar. Arspa khatar. sim bakut baralong ba meningkong jumtar baraboy jenam la jenam amen and your right you try Jesus Christ